Marway uyeng dak ba pendam ya ka kli syapo jong ka kendo haringkat ka jeng pai do nut ka bakrau kadur ka balada kta shisha ya baro kiru ik football ha ka leng ka parthe khu blay phi baro ki baju sko tanat ban sngam bat ban pe ya ki video ha ka de ka channel na ka por shakapor dei ha ka snong ro sario jong kari Argentina la dep ban tep no ya ka met patang sa jong ukpa Lionel Messi ubderu kapten jong kari Argentina bat ke intar Miami ka khubor ka balapan kendit ya ki ru ik football ha ka leng ka parthei kala jia ha ka pratarek u agos jong mentau snam ar hajar ar pun rio ha ka ba ukpa jong Lionel Messi kata u George Messi ula khlat no nagane ka sala parthei ha ka arta ka ban rio phoprasnam ha ka wei na ki hospital ha Rosario jong kari Argentina namar ka jingpang ka balaban bun terlikisnam ka jing khlat no jong u George Messi om tang ka jing du no ka long ying jong u Henry ru ka jing du no ka bakrau kham tam ya kari Argentina ba ya kari football ha ka leng ka parthei namar dei leng ba u George Messi u balala ban sei ya wei na kirang yalekai u bakrau tam ha ka history jong ka football Haka shipho terek u agos jong mutasdam ar hajar ar pun rio la dep ban tep don borom no ya ka met jong ukpa jong Lionel Messi haka snong Rosario kabadon hapedeng jong kari Argentina haka ba ha ka nekasni le don borom ka ba khaddo om shimla ailat ya kino ki bawanya shim benta haka ba dei tang kato katne ki bahayeng hasam ki bala banyo shim benta ha kane kasngi le don burom kabak hadu ya ukpa jong Lionel Messi ha kabakum kaneru kapor la yoi ya Lionel Messi ubrang yeng marwe slambha bat ubala pendam no ya ka kli shapo jong ka khandau ha ringkat ke jing pai do nut kabakrau bat dei lengba kaneru kadur kabala pelong mensim ya ki babun ki nong kershan football ha ka lengka perthei u Messi ula job lut haga jing im jong u baro Henry ke e kabayo i benta kalong baka yeng ka kham krau ban yakine ki e baro hakmat jong u kublai ngen se kan du hagi we ki video ki ban sawan ki baman kapor